jingkran jong ba titos habai dei bat ka jing bom la ban le ha por jong ba titos mar ba kadai ka por blarim isko ban ong ba kadai ka jingkran jong ba titos kalong kena ha jing sia ka disusir kadai ka office bat barok ki kam ki bale le ha keteng jong ka ki HDC om sem le ha keteng sibat lada kito ki MDC ki le ya kam ba bakla kadai ka le isi ba mata man penbet handai da ong ba ki le ki MDC ba mensua ka le isi ka men hok su penbet kata kadai kam ba kena pan ngaso ba nang liang jong ni so ong ba kum kita kim pet bet ban long u CM kum pet bet ta ban sim ya kadai kerdan ban long u kri jong ka disekonsel da udan kum kata ka jingmut ide ikam tang ibarit ka simpol laisnam ka pausai ba kim le ai ka ne ka kam habang ikan hang tai buat kita ki estim member hang to kim dan jingtip kena isu ka bangi move nak pot ka pot tika pausai bakat ke jingtho ka bangi ni ai haki ki subu bai hak file claim proceed kat ka bangi kren ki sokot ta jingkran nak ta kadam iba ka jingong ba ban aipor lane ban na yesterday lane ban le ki ki pat keditang katau ban perslam kumba ni haka lat thai kibor haka sautarik banai Februari iba im ilaka jambawar ila kren sai bai ka himanong wa amla su pan pai sak hima sayong kandon no sak hima jiran henrei nakaliang si im padang i udang kren uang dang don ha kalti benda penbe dia kan dia kapan ilmo yang i kun ki hajar ki ma sayong ha kan okor kom ha uang pada bamla su pan pai henrei mentap pada uang penban badang i penbe tingi sa ngo ngi sa ko umdum dikene ke penpau baka jing trei kam jongki kalong kena ka pau ba kim sim ni kata jingkit kli baki ong ban yada baki ong kita kilong kita kinong kibah kemat ban yada nang taka keci di sini nang taka jaj benrio nang tak kendau ke siapa po ri kasi jongi ringin sim ya kata te kembali lakren ru yani ba ya ka himana wa la di nadu usnam arja katsan la pa da ulung do so yong sakah majirang hendai ba balai geje isi ka kendit benriu hadu usnam arja kendai ho kede ka bacisa ngi kendit benriu hadu usnam arja kendai namar yangi idang samla inang he dang san usnam arja kendai ni syam ya kane dai bangi ngin syam tangi hendai ki pateng ki bedang wan ro kin syam ya kane ya kejing permur ba ya kejing le torti ya kejing dililam ke jong undo so yong ada ngin syam ngiru ke pateng bahadin kan syam ya kane te kam dai bangi kendit benriu tang saus nem re ni lak ni la yo no bada da bun snem le nyim tip su ka jaka jongi chanolut kan le so bedong tang kan de ba ha ka khat arterik brai berengkong ar hajar arqua nakaliang jongka joint action committee ki kun ki hajar jong mas oyong nilai bu ka appointment bani kendu bat u basem bat u ba titos krang ba ninyo ban budin ya kane ka jingdawa nakaliang jongi kum ka JSC hari hak te jasngi nakaliang ba titos mula kular yang ibani kendu ondang nilai i hak te jasngi chanawan po phis kata ka dei ka wei ka jingle sting ka jong te hadin nang ta haka sitarik brai baar arjar puar haka por khatar baje ar puar janmiet nakaliang jongang labu bamen yang yu ba titos baru ba titos ukran dak basai ba umla asu ban ya kendu ban ngi umla asu ban bu ban bar ka JSC te kumta nadu te usna ma jar khandai kum lapan sku sekretari mende nakaliang jongi kum ka JSC nglaya na kapor ngilaya kren na kapor ngila pha na ka jingtho ngilay kendu na kapor henrei hadien ngilak ba usiam ule butu bat umka su ban kendu ban ngi dei na ta kadaw ngisim kum ki nong nyalam i IT hakipat ba bat ha to kasngi kipat ba kilai sim ya rai ban lecha po diskusil kum baong lada kata jing thok kam trekam lada kata tin kabangikan kam trekam hari ni don stang away kata kalong ban pen ida ka bor handai ke jing keno jong siam ngaso ban ong ba kadai ke jing kan kena ubom siam latip bat bom siam lapek ai yak chithi le ne yak kata jing kan ka ba nginglai kan na pot kam dai su kata jing le ru cloud jong lada dai bang le ru cloud le dai ban chumi ba yak tos ngi handai ke jing mi jongi kalong ba halor ka jing bom le ai jong ka disusil bat kalong halor ka nurim ba ni haban sim da direct action ya ai ka ba nakaliak ka disusil kam sim na ai lada ka district council kadang penslam ban pen phaino
ya kana wa mau temur ba lada kadak peslam ban jospon le ban weng no yu ba sempang thaba nakaliang jongi kum tinong yalam jong ka join action committee ki khun ki hajar ka hima soyong yesa ong dan ni saya wer iki ya baro ki khun ki hajar hima soyong bantu rapor sosial namar ba lada baro si kata kajing wan yakran kajing ajing tho ka dei betang nakaliang jongi ngimi khmat nak ipai pa ngimi khmat nak ki khun ki hajar hima soyong handai lada ki pasngap yang ai ka bangikran yang ai ka bangjing tho kata ka song ka bo jong pai ba ban sim